jenai EMK KHADC ubadang shusha je thamai Iarap Ulaong baka executive committee bat ki he kaseng ki persya ia kani Jingtyrwa uba Winston ulah kentu ia ke Sorkar bakan pelait no ia ke bahak badang sa jang ke council ke bada iban nang bakan betul UCEM dia ki executive members syakalat pa bakwa shi bakan biar ke ketiga jingan ka syangi ka jingkerpat ka jungi ka silong baik ai pelat ya ka share ka puak ka bedai ka KHASI district council hadu ka liang ka pelangam bakan ngam kemi lenti baka Sorkar ada kalong ka don shisha council ini ya ban pelat ai kata ka lat ke lenti ke pengiok ban krong ki revenues ki jongi ke bedai hok shisha no district council na kalian tung ke parti ban na kalian ke jongi du stand ke jongi ke long shai na du kesni ke bestan na du kesni wading kom bangim priang ya ka Jingtyrwa